Play perlok ban kapnya sobha ping phisa sian par shaka YouTube channel ka jing pathamai perlok be janga ngilai puli expo hukum ban ngilai de puli hado ko hukum ka ban reu ba mata sing de pet pat ya ka hukum ban nyo perlok be janga kani ka hukum ka long ka badan kam ha ka jing em ka jongi pateng tengi perkhat ba kani ka hukum ka tang nam ta ki bala shong kurem to ni pe ka bible perlok be janga ka ba ka hukum ban nyo ko ong ni pe show extras ka long ka ba ar phot khat ba khat sao ka ba ong men om claim perlok be janga kitu ki bala shong kurem perlok hatung idang dan kam ya ka jing yo kor na ka banta ka jing khoi ha ka yeng ka sam ka jongi perlok hatung idang dan kam ya ka jing yo kor ka bakrau na ka banta ka jing khoi jong ka yeng ka jongi hatung idang kam shibun ka jing shida ba ka jing ko ngu ha ka jing shong korem ka jongi hatung idang kam ya ka jing shisha ha padeng ki shilong ka ka jawab jong phi ban ngatep ka dei ho oi but she's person ho oi perlok be junga kani ka hukum ka bakta ya kamen but perlok be junga shabangin sedang toin pedam khri ka jing duai bagin pan bor no blei khnang bo un la yangi ka jing nang ka jing start khnang bangin nang la shushu ma tho ya ten ka jong u madia ki hukum ki jong u au blei ka pajingi ba baneng usim ki sim try alpha ban omega bas tang badu bakun jisu be junga kani khlem ban ngadwai tras be junga bas ko ba ban tar kalang ban ngi we pe we kani khlem mar kan bagin pule ka ten ka jong me try kan dat yarap ingi bagin la mas thu bat champang ya ten ka jong me bangi su thu re ka hukum ka jong me ka ba me la ai hangi we pe we ka bangi em ha kan ka parthai bangin ya tras be junga ngadwai try kan dat ko ba dan kalang ro bat baro ki bri ka jong me ha kaleng sakla ka parthai tudana kalang bat ki bat pelai ki na ka jima jim saw jipang di stong wan jai ki bat betel nanti ba me ki tras be junga majala nanti ba me yangi baro ibe pe we jisu be junga ngi long ki bri ba pop ki batlar bedunas ka ba map try kita ki lai ka kang jongi ki ba si me ma si pojim jingin be kene baro i pan ngi dem tan jisu amen lada don baklem lada de ulok ne kalok ti phila ban eno yaki bat I divorce ki perlok be junga karbangi pet ya ka bible katkum ka ktin ka jo ublei bagi jitu khana ka jong jisu halor ulum ngine pe na mathias ka long ka basan khot ka ba ar pinyo ba ar phura to ngine puli ka ek ong phila yos ngo ba la ong ha ki ba men barem men om klem hendrei nga ong ha phi ba unoru ubadakmi ya ka breu ya ka ban kwa ya ka ula la klem lupa ya ka kumta hala ka donot perlok be junga ngilai i ba ka khin ko jong ble hne ka ong ba men om klem hendrei ladangi shu pet ya u ne ka breu ru ladangi shkwa ya ka donot ka jongi ru ka ta ka mot bangi klem ti perlok bon sen ngi ju ong ba ladangi pet ya ka ni ko hukum ka ba nyau bon sen ngi ju ong ba ka ne kam de na ka mata ka jongi perkhat ba perlok be junga ya ka ni khat ka bang la de puli ka ba ka ong perlok be junga bon preng jongi ju perkhat ba ka ni ka hukum kam long ka badadan kam ha ka ji em ka jongi bar perlok be junga ngi la ju em ha ka ni ka perthai ka bapom ka badap tang da ka pop suda ban ngi ju la ngop ha ki bon ki pop ki bangi ngim la ban nyo ne ban tho kum kan ka hukum ka bah nyau ngila puli perlok be junga bahang ne kala ong ba men ong klem ban ngate bahang ka perthai bang em tangi i ba bon ba ki bre ba klem bat kani ka jingklem ka kta ya ka yeng ka sam ka pen pra ya ka yeng ka sam ba kham tam ru ka kta ya ki khon ki khti perlok be junga ha bangi pe ya kan ka hukum ka bah nyau kalong ka jing ya da ka ban ya da ya baro ki samla kan thei bat chinrang bat pelai ru ya ki yeng ki sam na ka jingjan bat perlok be junga hang ne ngila dangi pe kani ka hukum ka banyo ka dei ru ka promise ka bau blei la ai hangi iwe pe we baun ai ka jingnang ka jing start yangi iwe pe we bat perlok be junga kani ka hukum ka banyo ru ka dei ka promise ka bau blei ula kren ula ong baun ai ka jingnang ka jing start ka jing stho ka jing shemphang habangi pule ka ktien ka jong blei ha ka jing doi ba khadu ka jong ujisu ula ong ka ktien jong me ka dei ka jing shisha ka bangi la ban shem nau yones ka law ba khatnyo ba khatnyo bat perlok be junga ujisu ula ong ro ke sran ki jong u baun pha ya man sem ba khoi ban yalam lanti ya ki sha ka jing shisha bar habangi pule ba hai ka ktien ka jong uble uyarap yangi ma chu tho ba champang ya ka perlok be junga ladangi baro angi bo ba ya ka de ko hukum ka ba hinjo ki samla kin job ki yeng ki sam kin om pai kin om pra bat baro kin em sok imsan barkin im da ka jing kamen barha khado perlok be junga ngilai i ba kadi ko hukum ka ba ublei ula ai hangi na do baning kong hado banjo kalong shisha ka badan kam ba ha ka jing em ka jogi we pe we brio bangi i bo ublei ula tip lupa ke ka banjia yangi we pe we kan bang em ha ka ni ka perthai ka bapop na mar ka tau ublei ula ai ngi ni shpo hukum khnang bangin la ban ya
ha kalanti ke badai kalanti jong ka jing shisha bar perlo be junga ngi i boblei ulat tep tep ba ki brio ku jo u klem ki hukum kin ya sapriang ba ki nom tep chano ban le ba chano ban jam nama kata oblei ul ai ki hukum khnam bangin tep ke e ka pop ba khnam bangin tep ke e ka bangi de ban le bar ke e ka bangim de ban le te perlo be junga ka ba khadu to ngi pulie ben ka bible ke e ba ka ong ningkong koren ke long ban riu khar ba khat pra du arpho to phet yam no phi na kata ka jing de auria kapop baro ya ka ba ubri udale kalong shabar kamet hendrai uta ubale auria ule pop ya kata kamet ka jong uhi hatu phemte ba kata kamet jong phi kalong ga ying shong umen sim ba khoi uba hapo jong phi ya uba philayo I na uble bat ba phem long la ki jong hi namar la thien no ya phi da ka dor ba Tina mar kata to penan buram ya ublei ha kamet par ha kamet sim jong phi ki balong ki jong ublei paro be junga bagi pule ya kane kadkhot ngi kalong ka basai bha bar ka ai ki kintin ki badai yangi bangin su thup ha te parlo ngila pule na tu adkhot bar ngila I baka e ba ublei ka ban kran yangi bar shibun kaktin ko jong ublei kal ong ne bangim de ban le auria bar ngi de ban sumar bha ya la ka jong kamet nama ba kamet ka jongi kam de ka jongi hi namar ka de ka ying shong ka jong sim ba khoi ban la thiet ya ka de kamet ka jongi da ka dor ba ti parlok to inde kan ma ya kan ka hukum ka mahno nama ka ria ro ka long ka badan kam bha ha ka jim ka jongi kham tam ha ki de ki por bangi im ngi sa menta ngate parlok e janga bat manga bra hibon sing ngi jungop bangi ju hap ha ka de ka pop tek tek ngim kwa balle re ka yelam pat yangi balle kumta parlok e janga to ngi habangi pule ya tin ka jong blei kumbangi lai pule parlok e janga na tin ka jong blei ba ka met ka jongi ka long ka bala thiet da ka dor ba Titong in padan buram yo blay med bad man sim but IT lut chu med bad man sim but ka bakong san e parlo be nga ka de bangin pan mam na u ya ki ki pop ki bangila le but kham tam tries be junga ngi de ban duai khamjur shu khnang ba in wan khamjan but khamjan shu shaw blay ngite parlo be junga ngi em khane par thai ba man ta ngi bon kam ban ngi le ki ba pen junga ya ngi na u blay rei tongin par khat bha ba ngi tongin pusan bha ba tongin pule ka tin ka jong blay ba ngi wan jan shu bangite parlo age nga ngi em hakani prthai bapam da ka bor ko jangi ngi nom la ban le rei to in pan bon oblei bangite da ka bor ko jong u ngi la ban le lot ek baro parlo age nga ngi lai pule ka hukum ka ning kong hadu min yo ba kham tam ka ne ka hukum ka ba nyo ba ong men om klem to ngi ne prakhat bhai ka ne bat ngi ne pusan bha ya ka ne to blei ku khui phi we pe bang se ko do byang pat ha ka we ka video bang se pule bat ya ka hukum ka bafra